Giddor, ngam tip ei ei shaphang ka jingïadei jong phi bad kato ka briew. Hynrei to i khyllung i don ka dur Blei. Hynne mynmiet baroh shi miet ngan ym ïohthiah da kaba ym pynshitom ïa phi. Nga dang mut phi kidnap shisha ïa to i khyllung. Officer, phi leh ïa ka duty la jong. Kam pher kane ka jingshitom ka met ka phad jong nga kan sa jah hi. Hynrei ka jingmong jong ka mynsiem bad ka dohnud keiñ ka bym lah ban pynjem lano lano ruh. Ka dei ka khun jong nga. Tang ba ngan ïoh biang pat ïa ka nga hap ban thom shibun ki jingeh. Ngam tip shuh kaei ban jia ïa la ka khun bad ka kpa nah. Nga rit mynsiem ban shong ha la ïing. Bapli ka dang rit, hynrei ka sngewthuh bad ka tip ïa ka dur jong u kpa ba shisha. Te balei phim shu ïaleh beit da ka case? Haba phi dei u kpa shisha, u kpa trai, phi don ka hok te. Ïa kata nga la pyrkhat, officer, katba shah ka kam. Kane ka case te ka long kaba pher na baroh bad ka long kaba eh shibun ban pynbeit. To pyrkhat, haba ka long kmie, kam tip ïa la long kpa, bad ïa ki i ki tiar ki jong u ka long kaba ma shibun. Ka lawei jong ka longïing longsem ruh ka long kum ka lieng kynda hapdeng ka duriaw. Kan long ka jinglehrain ïa ka jaitbynriew kaba don la i jong ka riti ka dustur, kaba don la ka akor ka burom.